Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, kane ka por ba kordor U Trai ai ïa nga, u ai ïa phi, kaba ngi ïoh ban shakri ïa U Trai ha ryngkat kaba ngin ïohsngew ka khubor ka jong U Blei. Ka burom bad ka jingnguh nga sngew dei ban ai sha U Blei baroh. Nga pdiang sngewbha ïa phi naduh ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang. Da ka jingïeit ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi. Nga ai khublei ïa phi ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por kaba kynta, ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im, kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi ha kane ka por kaba kynta. To ngin poi sha ka bynta ban shahshkor, ban ïohsngew, ban pdiang ruh ïa ka khubor ka jong U Trai, kaba ngin ai jaka ruh ïa ka ha ka dohnud jong nga jong phi, bad ngin kynshew ruh ha kita ki pla kiba kynja mynsiem ki jong nga ki jong phi. Ka khubor kaba nga wanrah ha kane ka por kaba kynta ban ïoh ban sam hapdeng jong phi, lada phi mad ki jingjynjar ha ïing ha sem jong phi, khot ïa U Jisu un wan ha ïing ha sem jong phi. Lada phi kynduh jingeh ha ka jingim ka jong phi, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, phin jop ïa ka jingeh. Lada phi don hapdeng ki jingpang bad ka jingshitom, khot ïa U Jisu. U Jisu dei nongpynkhiah uba lah ban pynkhiah ïa phi. Kane ka khubor ha kane ka por nga wanrah kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi. Ki hynmen, ki para ba ïeit jong nga, ki khun ba siewspah jong U Blei, nga ong ïa phi kane ka por, ka nongrim ba nga pynïeng hapdeng jong phi lyngba na ka ktien ka jong U Trai. Phi lah ban plie ka Baibl jong phi ban pule lang bad nga ha kane ka por kaba kynta. Kata ka dei na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, 5 lynnong, ka dkhot kaba 12. Ki ktien ba long ki kyntien ki jong U Blei, ba U Blei kren ïa nga, kaba U Blei kren ïa phi, kaba U Blei kren ïa ngi lyngba kane ka ktien jong u ha kane ka por kaba kynta. Sngap ba kane ka dkhot ka kren ïa ngi, kaba ong ïa ngi kumne: Uta uba don uta u Khun u don kata ka jingim. Te uta u bym don u Khun U Blei um don kata ka jingim. Ka Baibl ka ong, ka ktien jong U Blei ka ong, uta uba don U Jisu Khrist, uba don U Trai, uba don u Khun U Blei, u don ka jingim. U don ka jingim kaba bymjukut. Kine ki sngi kiba ngi im, kine ki por bad kane ka ïa ka bynta kaba ngi i ka long ba u briew u kynduh, ba ki briew ki kynduh, ba ki briew ki mad, ba ki briew ki shem, naduh ki long kpa bad ki long kmie, ki jynjar shisha ha longïing longsem jong ki. Ki jynjar mynsiem na bynta la ki longïing longsem jong ki. Ki khuslai jingmut na bynta ki ïing ki sem jong ki. Ki khuslai mynsiem na ka bynta ki ïing ki sem jong ki. Ki khia mynsiem na bynta ki ïing ki sem jong ki. Ki khia jingmut na bynta ki ïing ki sem jong ki. Ka longïing ka longsem bun ki bym sngewthuh jingmut. Ka longïing ka longsem kaba don kaba dap kata ka jingïapait ka jingïapra. Ka longïing ka longsem ka jong ki kaba ki ïohi ka long ba kam shong nongrim shuh. Ki don kiba sngewsih, ki don kiba kthang mynsiem, ki don kiba khuslai, ki don kiba don ka jingkit kiba khia na bynta ka longïing ka longsem ka jong ki. Nga don ban ong ïa phi kane ka por kaba kynta, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Khot ïa U Jisu ha ka ïing ka sem ka jong phi. U Jisu haba phi khot ïa u, u ïohsngew. U Jisu haba phi khot ïa u, u kloi ban wan. U Jisu la don jaka, u long ba bha, u long ba kloi ban wan. Haba U Jisu wan ha ka ïing ka jong phi, nga ong ïa phi, kaba nyngkong kaba U Jisu pan na phi, kaba nyngkong kaba U Jisu donkam na phi, kaba nyngkong kaba U Jisu shem sngewbha ïa phi. Haba U Jisu phi khot ïa u, u wan ha ka ïing ka jong phi. Kaba nyngkong u pan ïa ka dohnud jong phi. Phin ai kata ka dohnud ka jong phi sha U Blei. Ko long kmie kaba mad ka jynjar, kaba kynduh jynjar ka ïing ka sem ka jong phi. Haba phi ong wan Jisu ha ïing jong nga, ïarap ïa kine jynjar jong nga, ïarap ïa kine jynjar ka jong nga. Ai bor ngan jop ïa kine jynjar, kine ki jingeh ka longïing ka longsem ka jong nga. Phi khot ïa U Jisu. Ko long kpa, haba phi khot ïa U Jisu, haba wan U Jisu, ba nyngkong U Jisu u pan ïa ka dohnud jong phi. Haba phi mad ïa ka jingeh ka ïing ka sem jong phi, haba phi kynduh ïa ka jingeh ka ïing ka sem jong phi, haba phi mad ka jynjar ka ïing ka sem jong phi, haba phi shem jynjar ka ïing ka sem ka jong phi, phi pan jingïarap na U Jisu. Phi pan kata ka jingkyrshan na U Jisu. Phi pan ïa kata ka jingsuk na U Jisu. Phi pan kata ka jingïadei ka jingmut na U Jisu. Phi pan ba U Jisu un pynlong ka ïing ka sem jong phi kaba ïadei ka jingmut. U Jisu, phi kwah ba U Jisu un pynlong phi kata ka ïing ka sem jong phi ba dap da ka jingïeit, ka jingsngewthuh jingmut. Haba phi pan kum kata, kaba nyngkong ka long nga ong ïa phi ki long kpa ki long kmie, phin ai ka dohnud jong phi sha U Blei. Phin ai lut sha U Blei ka dohnud jong phi. Lada U Jisu u ïoh lut ïa ka dohnud jong phi ki long kmie, lada U Jisu u ïoh lut ïa ka dohnud jong phi ki long kpa, lada U Jisu u ïoh lut ïa ka dohnud jong phi, ki khun ki kti ka jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi, baroh kat kiba don ha ïing ka sem jong phi, lada U Jisu u ïoh lut ïa ka dohnud ka jong phi, lada U Jisu u don ha ka dohnud jong phi, ka don ka jingsuk. Lada U Jisu u don ha ka dohnud jong phi, ka don ka jingïeit. Lada U Jisu u don ha ka dohnud jong phi, ka don ka jingkmen. Lada U Jisu u don ha ka dohnud ka jong phi, ka don ruh ki kam bam. Peit nga ong ïa phi, U Jisu u long uba khuid. U Jisu u dei u syiem jong ka jingsuk. Lada U Jisu u don ha dohnud jong phi, ka don kata ka jingsuk ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Lada U Jisu u don ha ka dohnud ka jong phi, U Jisu u long ba dap da ka jingïeit. Bad kata ka jingïeit ka jong u ka long ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong phi. Lada u don ha ka dohnud jong phi, da kata ka jingïeit ka jong u kan pynwan dur bad kan pyndap ïa ka ïing ka sem jong phi da kata ka jingïeit. Da phin long, phin dap ha ka jingïeit. Lada phim ngeit ïa kane, nga ong ïa phi kane kawei, pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Ai jaka ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi. Ynda U Jisu u ïoh ka dohnud jong phi, ynda U Jisu u don ha ka dohnud jong phi, phin ïohi kumba U Jisu u ïeit ïa phi, bad kata ka jingïeit ka jong u kan don na phi, bad kata ka jingïeit ka jong U Blei kan dap ha ka ïing ka sem jong phi. Ka ïing ka sem jong phi kan dap da ka jingkmen, da ka jingsuk, da ka jingïadei jingmut, da kaba ïasngewthuh jingmut. Lada U Jisu u don ha ka dohnud ka jong phi. Te U Jisu u pan kaba nyngkong ka dohnud ka jong phi. U Jisu u donkam ïa ka dohnud ka jong phi. U Jisu u kwah ban ïoh lut ïa ka jingim ka jong phi. Ynda U Jisu u ïoh lut baroh ka jingim ka jong phi, te ka jingsuk kan wan ha ka ïing ka sem ka jong phi. Te ka jingïeit kan wan ha ka ïing ka sem jong phi. Te kata ka jingsngewthuh jingmut kan wan ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ynda U Jisu u don jaka ha ka dohnud ka jong phi. Kata nga ong ïa phi, lada phi kwah ban pule na ka ktien jong U Blei ruh, lada don U Jisu ha ka jingim ka jong phi, ba kata ka jingsuk kan wan ha ka ïing ka sem jong phi palat ïa kata ka jingshemphang ka jong phi. Ka Baibl ka ong kumne. Pule lang bad nga. Philippi 4 lynnong, ka dkhot kaba 7. Sngap ïa ki ktien. Sngap ban ïa ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Te kata ka jingsuk U Blei kaba palat ïa kata ka jingshemphang baroh kan ri jai jai keiñ ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Ynda U Jisu u don ha ka dohnud jong phi, ynda U Jisu u don ha ka ïing ka sem jong phi, ynda U Jisu u don ha ka jingim ka jong phi, te kata ka jingsuk ka jong U Blei palat ïa kata ka jingshemphang ka jong phi. Palat ba kan long kata ka jingsuk ha ïing ka sem jong phi. Kan ri jai jai ki dohnud jong phi. Kan ri jai jai ka jingmut ka jong phi. Kan ri jai jai ka jingmut jong phi. Kan ri jai jai Haleluya. Phi mynjur ne em ïa ka ktien jong U Trai? Phi mynjur ne em ïa ka ktien jong U Blei? Lada phi mynjur ïa ka ktien jong U Trai, ong lang bad nga kane ka por. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Palat ïa kata ka jingshemphang. Kan ri jai jai ka dohnud ka jong phi, kan ri jai jai ka jingmut ka jong phi. Lada U Jisu don, ïa ka jingsuk jong nga nga ïehnoh ïa phi, ong U Jisu. Balei ba U Jisu u ong ba ïa ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi, bad nga ai ïa phi? U Jisu u ong lada nga don jaka ïa u, kata ka jingbha ka jong u bad kata ka jingsbun ka jong u ka long ba u ai lut te baroh kata ka jingsuk syiem ka jong u ha ïing ha sem jong phi. Phi mad jynjar ïa ïing ha sem jong phi, phi kynduh jynjar ïa ïing ha sem jong phi, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Phi kynduh jingeh, phi mad jingeh, phi shem jingeh, haba phi shakri ïa U Trai, haba phi shakri ïa U Blei, haba phi bud ïa U Blei, haba phi leh ka mon jong U Blei, haba phi pynsngewbha ïa U Blei, haba phi ïeit ïa U Trai, haba phi kohnguh ïa U Trai, phi ïaid ka lynti kaba khim, phi im ha ka lynti kaba khim, phi kohnguh ïa ka lynti kaba khim, phi ïaid katkum ka gospel, phi leh katkum ka gospel, phi im katkum ka gospel, phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, phi leh katkum ka ktien ka jong U Blei, ki jingeh kin wan. Phin ym lah ban kiar ïa ki jingeh. Phin ym lah lait ïa ki jingeh. Ki jingeh phin kynduh, ki jingeh ki phin mad, ki jingeh ki phin shem ha ka jingim ka jong phi. Haba phi shem ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong phi, haba phi kynduh ïa ki jingeh ha ka ïing ka sem ka jong phi, haba phi kynduh ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong phi, phin khot ïa U Jisu. Trai Jisu, ïarap ïa nga. Kawei nga ong ïa phi, peit kumne. Haba phi kynduh ïa ki jingeh, phi mad ïa ki jingeh, phi shem ïa ki jingeh, kaba nyngkong ïa ngi khot ïa U Jisu. Trai Jisu. Haba phi khot ïa U Jisu, haba phi wad ïa ka khmat ka jong U Jisu, haba phi pan ka jingïarap na U Jisu, une U Jisu Blei jong nga jong phi, uba kloi ban ïarap ïa phi, uba kloi ban kyrshan ïa phi. Peit ngan ong ïa phi. Haba phi mad ka jingeh, haba phi kynduh ïa jingeh, haba phi shem ka jingeh, haba ka jingim jong phi phi jngi ha ka jingeh, ym dei re ban ong ïa U Blei, Blei weng ka jingeh jong nga, Blei pyllait ïa nga na ka jingeh. Kata te U Blei um sngewbha. Haba phi mad ka jingeh, phi shem ka jingeh, phi kynduh ka jingeh, ka jingim ka jong phi, A Trai, pynshait bor ïa nga. Philippi 4 dkhot kaba 13. Phai sha ka jingkhraw jong U Trai. Phai sha ka jinglah ka jong U Blei. Ong, A Trai, ai bor ïa nga. Trai pynshait bor ïa nga, Trai kyrshan bor ïa nga. Trai ïarap ïa nga ba ngan ïeng ïaleh ïa kane ka jingeh. Shisha ngi long ki briew. Na lade ngim lah ban leh ei ei, na lade ngim long ei ei. Khlem U Blei ngim lah ban leh ei ei ruh em. Jisu u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Hynrei kata kaba ngi phai sha U Blei bad ki jingkular ki jong U Blei, U Blei u ong kumne. Na Gospel jong u Lukas 18 dkhot kaba 27. Ha phi phi sngew ba kine ki jingeh jong phi phim lah shuh ban ïeng ïaleh ïa ki. Ha phi phi sngew ba kane ka jingeh ka jong phi ka long ba phim lah ïeng shuh, phim lah ïaid shuh, phim lah ban leh ei shuh. Trai ong kumno? Ha phi sngew ba phim lah leh ei ei shuh. Ha u briew u long uba ym lah. Da ka jingïarap ka jong U Blei, da ka jingkyrshan ka jong U Blei, da ka jingpynshait bor ka jong U Blei, ha ryngkat da ka bor ka jong U Blei, ha U Blei te baroh ki long kiba lah. Ïaroh ïa U Trai. Mynta haba khia ka jingkit ka jong phi, phi ïam lynñiar ha khmat jong U Blei, phi kang ha U Trai, phi tuid ha U Trai, phi pan ka bor na U Blei, hato U Blei um ïohsngew? Hato U Blei u ïehnoh ïa phi? Em. U Blei u tip ïa phi. U Blei u ïohi ïa phi. U Blei um ju ïehnoh ïa phi. Ki jingkular ki jong u ki long kiba skhem. Ngan ym ïeh khunsngat ïa phi. Haduh kaba wai ka pyrthei ngan long lem bad phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sngewskuid ki jingkular ka jong U Trai jong ngi, ba u long U Jisu Khrist. Ngan ym ïeh khunsngat ïa phi. Haduh da wai noh na ka pyrthei, nga long ryngkat lem bad phi. Haleluya. To ong phi, nga long kumne pdeng jong phi, nga long na lade. Lymda ka dei ka jingnohryngkat jong U Trai. Lymda ka dei ka jingpynshait bor ka jong U Blei. Lymda dei kata ka jingïarap ka jong U Blei. Ngam lah ban long kumne pdeng jong phi. Ka dei ka jingpynshait bor ka jong U Blei, ka dei ka jingkyrshan bor ka jong U Blei, ka dei ka jingïarap ka jong U Trai. Ka dei ka jingisynei ka jong U Blei, ka dei ka jingbha ka jingïeit ka jong U Blei U Trai jong nga jong phi, kaba nga long kumne pdeng jong phi, kaba phi lah ban long kumne ruh. Da ka jingisynei ka jong U Trai, da ka jingai ka jong U Blei. Ïaroh U Trai. Haleluya. Kata nga ong ïa phi, haba phi mad ka jingeh, kynmaw kane kawei. Wat ong ïa U Blei, weng ka jingeh jong nga. Wat ong ruh ïa U Blei, pynkynriah ka jingeh jong nga. Phi tip ne? Kita ki briew kiba la pdiang ïa U Jisu, ki briew ba la mad ïa U Jisu, ki briew kiba la shem ïa U Jisu, haba wan ki jingeh ha ka jingim jong ki, ki kmen te. Ki sngewkmen. Lada don ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim jong ki ruh, ki kmen, ki shad kmen namar balei? Ki sngewskuiñ ïa ki jingeh. Kiba la san ha U Trai, kiba la ïeit shisha ïa U Trai, haba ki mad jingeh, haba ki kynduh ka jingeh, ki sngewskuiñ pynban ïa ka jingeh. Ki sngewbang pynban. Ki sngewhun ban lah ban ong, ani, ki sngewsnoh bha. Ïaroh U Trai. Haba mad ka jingeh, haba kynduh ka jingeh, kita kiba ïeit shisha ïa U Trai, kam dei ban ong ïa U Trai weng ka jingeh, kam dei ban ong ïa U Trai pynlait ka jingeh, ong, A Trai ai bor ïa nga. A Trai pynkup bor ïa nga. Kyrshan ïa nga Trai, ngan ïeng ïaleh ïa kane ka jingeh kaba ngan jop ïa ki. Haleluya. Balei phi kyrmen ïa ka jingjop, phi tip? Balei haba ngi shakri ïa U Trai, haba ngi shakri ïa U Trai, haba ngi ïeit ïa U Trai, ba ngi don ka jingkyrmen ka jingjop? Balei ngi kyrmen ban jop? Balei ngi buh kata ka jingkyrmen jong ka jingjop? Balei ngi don ka mynsiem jong ka jingjop? Balei ngi don kata ka nud ba kyrmen ka long kaba ngin jop ïa ka jingeh? Phi tip ne? Ngi la long ki khun jong ka jingjop. U Trai uba ngi shakri u la jop. Bad kata ka jingjop ka jong U Trai jong ngi ka long ba um dei ba u shim ïa lade. Wat mut ba U Jisu u wan ban aiti lade halor ka diengphna, ka long la jop ïa ka pyrthei, la jop ïa ka pop, la jop syiem jong ka jingdom. Bad kata ka jingjop ka long wat mut ba u shim sha ïa lade u rah ïa ka sha bneng. Kane ka jingjop ka jong U Trai, kane ka jingjop ka jong U Blei, phi tip ne? U ai ïa nga, u ai ïa phi. Dei ma phi keiñ ba jop. Peit, U Trai jong ngi u la jop, dei ma phi keiñ ba la jop. Phi don ha ka liang jong u jop. Uta uba don U Khun, U Jisu Khrist, uta u dei U Khun jong ka jingjop. Ïaroh U Trai. Haleluya. Ka jingjop U Trai ai ïa phi. Ngim dei ban shah rem. Ngim ju shah rem. U Trai jong ngi long bakhraw te. Blei jong ngi long bakhraw te. Blei jong ngi long balah te. Kaei kaba ym lah U Trai jong ngi? Trai jong ngi long balah. Trai jong ngi long bajop. Bad ngi ruh ngi jop. Ka jingjop u ai ïa nga, u ai ïa phi. Ngi long kiba la jop lypa. Haba phi mad ka jingeh, haba phi kynduh ka jingeh, wat pdiang ka jingkhuslai. Wat pdiang ka jingsngewsih. Wat pynjynjar ïa ka jingeh ka jong phi. Ong, Trai jong nga long bakhraw, Trai jong nga long badonbor, Trai jong nga long balah. Nga im. Nga long kumne da ka jingisynei ka jong U Trai. U Trai pynshait bor ïa nga, ngan jop ïa ka jingeh. Haleluya. Wat khuslai ïa ka jingeh jong phi. Wat jynjar ïa ka jingeh ka jong phi. Wat sngewsih ïa ka jingeh ka jong phi. Nga ong ïa phi, U Trai un ym ïeh khunswet ïa phi. U Trai, da kata ka jingisynei ka jong u, ha kawei ka por phin ïohi ka ba jong u, phin jop ïa ka jingeh. Haleluya. Kata, haba phi mad ka jingeh, haba phi kynduh ka jingeh, khot ïa U Jisu. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid. Un wan ban ïarap, un wan ban kyrshan, un ai bor ïa phi, phin jop ïa ka jingeh. Phin jop ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong phi. Phin san ha ka jingim ban shakri U Trai. Kat dang wan ka jingeh, kat dang khlaiñ ka jingeh jong phi. Kat dang wan ka jingeh, kat phi dang san ha U Trai. Kat dang wan ka jingeh, nang khlaiñ ka jingeh jong phi. Kat dang wan ka jingeh, kat dang dap ryngiang ka jingeh ka jong phi. Kat dang wan ka jingeh, katta nang dap rynïeng ka jingngeit. Haleluya, phin ïoh mad ka jingim jong phi. Lyngba ka jingeh phin san ha U Trai. Khlem ka jingeh phin ym lah ban san ha U Trai. Haba wan ka jingeh, khot ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Kaba lai, haba phi don ka jingpang, haba phi don ha ka jingshitom, ka dkhot met jong phi. Bun ki briew ki ong, Trai Jisu pynkhiah ïa nga. Ki pan tang ka jingpynkhiah. Trai Jisu pynkhiah ïa nga. Te U Jisu sngap jar. Ha ki briew ba dei, ani ngim khiah. Ngi la duwai, ngim ïoh khiah. Ki phai dien na U Trai. Kata ka long kaba bakla. Ki phai dien na U Trai, kata ka long kaba bakla. Nga ong ïa phi ha kane ka por, haba phi don ka jingpang, haba phi don ka jingshitom, phi khot ïa U Jisu. Phi tip ba U Jisu dei u doktor jong ka met bad mynsiem. Phi tip ba U Jisu dei u nongpynkhiah. Phi tip ba U Jisu ba lah ban pynkhiah ïa phi. Phi tip ba U Jisu u lah te ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jingshitom jong phi. Phi tip ba U Jisu u lah ban ai phi ka met kaba khiah kaba koit. Phi tip ba U Jisu u lah ban leh ei ei ïa phi. Phi tip ba U Jisu u lah ban leh ïa ka ba ka jingim ka jong phi. Phi tip ïa kata ba U Jisu u lah ban leh ïa ka ba ka jingim jong phi. Phi tip ba U Jisu u lah ban leh ïa ki kam kiba khraw ka jingim ka jong phi. Phi tip ba U Jisu u lah ban leh ïa ki kam ba phylla ka jingim ka jong phi. Phi tip lut ïa kata, phi sngewthuh lut ïa kata, phi shemphang lut ïa kata, phi ïohi lut ïa kata baroh. Bun ki briew ki pang ki pan tang ka jingpynkhiah na U Trai. Lada kim ïoh jingpynkhiah, ki phai dien na U Trai. Kata ka dei kaba bakla. Peit, nga ong ïa phi, haba phi don ka jingpang, haba phi don ka jingshitom, phi khot ïa U Jisu ban pynkhiah ïa phi. Haba phi khot ïa U Jisu ban pynkhiah ïa phi, kaba nyngkong ka long ba phin ïeit ïa lade, phin peit ïa lade. Ïoh lehse phi dang kit ïa ka pop kyndong ha ka jingim jong phi. Ïoh lehse phim pat kylla ba mut. Ïoh lehse ka jingim jong phi phi dang jngi ha ka pop. Ka jingim jong phi ka dang jngai na ka mon jong U Blei. Ka jingim ka jong phi ka long ba phim pat ïoh map, phim pat ïoh pdiang ka jingmap, phim pat ïoh ka jingmap na U Blei. Te U Trai u sngap jar kein, u sngap jar kein ki jingpan jingpynkhiah jong phi. Te lada phi kwah ban ïoh khiah, peit une u don ba wei u pang ba ïap shiliang. Pule lang bad nga ha kane ka por na ka Gospel jong u Lukas 5 lynnong dkhot kaba 20. Uba pang ïap shiliang, uba la sngew kut lad, uba sngew bym don lad lynti shuh ban ïoh khiah, uba la duh jingkyrmen. Baroh ki sngewsynei ïa i bad ki la wad, te da trei shitom te kine. Ki da trei shitom ban ïakhun, ban pynïoh ïa ka lad, ban ïa pynïakynduh bad U Jisu. Ba U Jisu un ïohi ïa u, un sngewsynei ïa u, un pynkhiah. Ki tip ba U Jisu lah ban pynkhiah. Haduh ki kiew na kynjang ïing, na jrong ïing, ban teh da ka jaiñ, ban pynhap shapoh ba U Jisu un ïohi. Namar ha kim don lynti shuh ban ïaid nangno nangno, ba bun u paidbah. Une u pang ïap shiliang. Te haba U Jisu u ïohi ïa u, u don jingpang ïap shiliang. Ka mynsiem une u pang ïap shiliang u khot ïa U Jisu ba U Jisu pynkhiah ïa u. U khot ïa U Jisu ba un pyllait ïa u na ka jingpang ka jingshitom. U khot ïa U Jisu ba un ai ïa u ka met kaba khiah kaba koit. Kata ka dur jong une u briew bapli. Hynrei U Jisu pat de, haba u ïohi ïa u, u tip ba u don ka jingpang ïap shiliang. Tang ba U Jisu um shym ong ïa u, ngan pynkhiah noh ïa me, ba men khiah noh. U Jisu ong kumno phi tip? To pule ïa utu u dkhot. Gospel Lukas 5 lynnong dkhot kaba 20. Ong kumne, sngap. Haba u la ïohi te ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha u, ko briew, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Sngap. Ka Baibl ka ong kumta. Jisu ong kumta. Haba u don napdeng ka jingpang ïap shiliang, u U don hapdeng ka jingshitom. U don hapdeng ka jingpang bad ka jingshitom. Kaba nyngkong nga ong ïa phi, phi pan ka jingpynkhih na U Blei, ong. Peit shuwa nyngkong ïa lade. Phi la kylla bamut ne em? Phi la pan map ne em ki pop jong phi? Phi la ïoh map ne em ki pop jong phi? Namar ïoh lehse U Blei u i ba phi dang ïohthiah ha ka pop. Phi dang ïai leh pop. Phi dang ryngkang ïa ka mon jong U Blei, phi dang jngai na U Blei, phi dang sakma na U Blei. Phi pan tang ka jingpynkhih, te U Blei u sngap jar kein. Phi, U Blei u ong kumne, haba u ïohi ba kata ka jingngeit jong ki ka shisha, u da shem sngewbha ïa kata ka jingngeit ka jong ki. U da sngewbha eh ïa kata ka jingngeit ka jong ki. Bad u ong kumno, u ong kumne. Haba u la ïohi te ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha u, ko briew, la map noh ïa me ïa ki pop jong me baroh. Te kane ka jingpang, te kane ka jingshitom ïap shiliang ka jong i, haba U Jisu u map ïa ki pop jong u, u ïoh pdiang kaba nyngkong ïa ka jingmap. Sngap. U ïoh pdiang kaba nyngkong ïa ka jingmap. Ym dei kaba nyngkong ka jingpynkhiah. U ïoh pdiang nyngkong ïa ka jingmap na U Blei. Ong U Jisu ïa u, la map ïa me, la map ïa ki pop jong me. Haba u la ïoh map, u la ïoh pdiang ka jingmap ïa ki pop ki jong u kaba nyngkong, ki jingryngkang, ka jingpalat ka jong u, ka jingleh pop ka jong u, ka jingim bajot, ka jingim kaba sakma, ka jingim kaba jngai ka jong u na U Blei, ka jingim kaba ryngkang ka jong u na U Blei, kata ki pop kaba la leh, kata ka jingim kaba jot ka jong u, U Jisu u map. Haba U Jisu la map, bad kata ka jingmap ka jong U Jisu, U Jisu tang u shu ong ba la map ïa me, u la khiah. U Trai um donkam shuh ban ong ngan pynkhiah ïa me. Tang shu map U Jisu, la pynkhiah. Nga ong ïa phi ba don ka jingpang ka jingshitom ruh kumjuh. Phi duwai ha U Blei, phi pan jingpynkhiah. Kylla bamut shuwa, pan map shuwa ïa ki pop jong phi. Ynda phi la ïoh ka jingmap na U Blei, ynda U Blei la map ïa ki pop jong phi, U Blei la map ïa ka jingim kaba jot, ka jingim kaba sakma jong phi, ka jingim kaba phi ryngkang ïa ka mon jong U Blei, ka jingim ba phi pynsngewsih ïa U Blei, ka jingim ba phi pynmong ïa U Blei, ka jingim ka long ba phi bunsien ka long phi pynsngewbha ïa U Blei, ka jingim ba phi pynsngewsih ïa U Blei, phi pan map na U Blei. Haba U Blei map ïa phi kine baroh, phi ïoh pdiang ka jingmap na U Blei. Phi ïoh ka jingmap na U Blei. Haba U Blei la map ïa phi, ki jingpang ki jingshitom jong phi ki hariam bad phi khiah, phi ïoh mad jingpynkhiah. Ynda U Trai la pynkhiah ïa phi, wat klet ïa kane ka jingpynkhiah jong U Trai. Bun ki briew ki long ki por ba ki shitom te ki ong, A Trai, A Trai. Ynda U Trai la pynkhiah ïa ki, ki klet na u nongpynkhiah. Ki klet ban shakri ïa U Blei, ki klet ban pynsngewbha ïa U Trai. Por ba ki pang, por kaba ki shitom, ki wad ïa U Blei, ki pan jingpynkhiah na U Blei. Ynda ki la khiah nangta ba dei ki im noh, ki ai ka jingim jong ki sha u Soitan. Kata ka long ba ma bha. Kata ka dei ba ma bha. Por ba ki pang, por ba ki shitom, ki ong, A Trai, A Trai, A Blei, A Blei, pynkhiah, pynkhiah Jisu, pynkhiah Jisu, dap Jisu snam jong me, pynkhiah Jisu ïa nga. Ynda ki la nang, ynda ki la khlaiñ, ka jingim jong ki ki ai sha u Soitan. Ki im bad u Soitan, ki ïaid bad u Soitan. Kata ka dei ba ma bha. Dei te ka daw U Jisu u sngap jar. Te nga ong ïa phi, shisha lada ngi ïoh mad, lada ngi kwah ban ïoh mad ïa ki kam bah jong U Blei, lada ngi kwah ban ïoh mad ïa ka jingpynkhiah jong U Trai, lada ngi kwah ban ïohi ïa kita ki kam bakhraw jong U Blei, lada ngi kwah ban ïohi ïa kita ki kam babha ka jong U Trai, kaba nyngkong ka long ka jingkylla kaba mut. Pan map ïa ki pop jong phi, ïasuk bad U Blei. Ynda U Blei la map ïa ki pop jong phi, ynda U Blei shem sngewbha ïa ka jingim ka jong phi, ynda U Trai la ïohi kata ka dohnud ka jong phi, U Trai ïoh ïa ka dohnud ka jong phi, U Trai ïoh ïa ka jingim jong phi, U Trai ïoh ïa ka dohnud jong phi, U Trai ïoh ïa ka jingim ka jong phi, baroh un ïoh ban synshar lut ïa ka jingim ka jong phi. Phin ïohi ki kam kiba khraw ka jong U Trai. Phin ïohi ki kam kiba bha ka jong U Blei. Phin ïohi ki kam bah ka jong U Blei kan jia ka jingim ka jong phi. Ki kam ba phylla jong U Blei kan jia ka jingim jong phi. Te kane ka khubor, kane ka por kaba kynta nga wanrah, nga sam hapdeng jong phi. Nga ngeit phi la pdiang, phi la ïohsngew, phi la shahshkor bha, ïa ka khubor ka jong U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh jong kane ka por. Kaba kynta, ngin sa ïakynduh.